Kum kadak ban kemau burom ya uwei na kiriu san perthei wala no senyang shika dei ban penyo ya la kajong gejela kata uba hoping stone ling do kaba kijukhat uma ubala bam kwa hadwar blai menta ka afro tarik ubanai nai lor kadar bar kor ling do nong la kala pelong ya kajingelang ban kemau burom ya kaling kho sngi kha ka ba nyo jong uba hoping stone ha ka sinong trai ka jong kata ha ka sinong mau kelei ka ba hap hapo ka eastern west castle sesei ha ka ni kajingelang kemau burom jong hoping stone ling do lawan ban ya sakhi da menteri katar water resources ubadai ru ha ka port MLA jo ka Mauthat Asian constituency uba brolding nong state ko mukongsan harengkat ka jing senran lang jong deputy commissioner ka eastern west castle district uba W nong state ko musumbut kongsan upa NCM usiem jo ka hima ka kong Biolinda L nong line uba Daniel Stone ling do ubasan jo ka korling do nong line kisodar sinong kinong song sinong kikena school bat kiwei bat nakaliang jong ka kor ha ka ne ka sngi krapun ko burom ru ya afun rengut kisamla pule jong ka ne ka than kibla leb ha ki examine ki jong ki house nem arajar arpuar kabaki ai ya kene jura ke man kapor yo neuru lomba ada nginum kret ngina ya ke na ka wai kapor sho ka wai po tong ni ya ru ya ka musim semrang ka musim ka bakhan baskan gumbalang umi kumuri lomba upum randin ya ka no kabalot muban yai sekmat uyat bay ban nangai sekmat ki kundap senrang ki panangai nakane ka area long do long lai ki jopi nginmi ki riupo kmat basulur gumba neuru ba ni julelang bat ka panangai du unju ai bo boleh krat undorangkat ya ka kur ka jat jong ka area long do long lai jong ki kur long do long lai but ya ikakiman kikur kijat nai ki snow ki thaw jong ne ka time ginang long ki yok mi ki briu ki ruslur ki banang bastat but ki yok ru ya ka jingsam phang ha ka bede ya ka imlang salang but kunjuru uble undar angkat ya pian de bat bomdan nang neru undang ya ai ka met ka bakoi baklain bangin nang roy parum pare ha ka ne slap te na ka menta kakur lendok nang nai bat kunjur na komentar jungi ngiwan lang menta kasngi hakan ke jaka kongsan ban kan mau bat ban lek burom ya ka jingdap lengku snam bah nyo jong ka jing klat no umai hoping stone na kan ne ka slap perthei balai ni hap kan mau kerpang yai mdei ya kiwe khilaban on bo ude basan jong ka kur leng dok nong mai hoy ke dei khilaban on ude we na ki ban ning kong ban yo ya ki nang jing start bat bo ulalong ru no hikai ban ide ban jokor kata ka dei khilaban on ru ba ulalong ngonong mi khmat kumu MDC nang kumu MLA batru kumu MP support kata ru kadai dehndai kelaban ong ru ba lese udai we na kiu crowd ba I palat ya kejat mendu khasi kata ru kadai ne kelaban ong ru ba udai we na kinong kitkam hapok kabalang mo udan kata haru kade baru khaji badai lot kat ba pimut ka ba pi ong ru kabubun ka badai kabumut ba udai ru krau nintur saprang hakakam kejungi kanam ba menyiru ngibla ban penim ya ka kerteng ka jong umai huping stone ban penim ya ka kerteng ka jong ka phan nang lat kini kidei kinong yalam jong ka kur kejungi lingba ka jigelam kejungi nong yalam kejungi nyiru nyela banwanra kaburam ha ibenta ibangi nyinle ngam om bakung umait ubalong ubrio ubalami khamat ya kane ka than ke joni ngam om banyiru ni long lut kita kinong mi khamat henry ha ibenta ibangi nyila banle la kalong ha kakam san perthai la kalong ha kajing pulie la kalong ha kakam ka bangi ni terai nyiru ngin wanra ya kaburam kam tam ya ka kur ling do nong lat
kan pensa kan mau kan pensa kan wanra ya kajing sa kan mau pateng la pateng ya kapur lingdo nonglat lingba ka contribution ka jonga lingba ka contribution ka jongpi Saya